Ka jing hikai Shna Khiew Ranei da ka kong Helme Shalla kabala penlong si Bnai lenter hakas nong Tyrshang kalapoi sabakut no aka khatsan terik nai wing arajar pusau kumman syukudo bakani ka Longkmie kadai kabala yo jing itu da ka khusnam na ka sarkar jela house nam arajar puar arajar pulai hagani kasi lasam ki Syrnod bat ki Shna Khiew Ranei sha arphongut ki Longkmie haka yeng ai jing hikai ne ka potri training center badai try da ka kong Helme Katai ka jing hikai kadai naka scheme handicraft promotion scheme arajar arpulai arajar pusau hakabalaya rap bei pisa da ka office u director katnat commerce and industries ka sarkar jela hagani ka singi ba bi warjiri general manager bat ka kong SE kharpran functional manager DCIC Joy kila IT no iki Syrnod ai jing hikai harangkat ki Shna Khiew Ranei shakinang shimanta hakatai ka jing hikai Jadi lagi toolkit, lembaga ni ka award yang itu Helme Shalla, iyo ini toolkit itu training semua. Rendah bat kesni, kesni. Tombak kecil kali ka sapapon pima. Jika ni ka training, kebai I training si Bnai, ye pi bat ni yo rumah Bnai kesni dan ye pi. Deh, ye komjuru ni yo Bnai kan dia Atiar kita belong toolkit pengiong. Kan dia imla Bnai shibun satu ka sanction ka yo an ka sarkar nila yo ban pendian kita di pin sayo ru Bnai hang le pi kan dia kita dikit di na kata tahu di nilum lang mentah ani kasni kan long ka jipet pun ban yo Bnai pi ka certificate ketunjuk ru pengadang ba nila ada ban ikut ya kan training ba yo Bnai jadi dikit Ki lasang ba keternai iyo ki brio ki balong indigenous craftsmanship hakaliang ka ba ki layo da ka award ru kum ikong Helme Shalla bat ikong Roland Proto na po Ranei bat ikong Helme Shalla na po nang ni po Tyrshang te kalong sisa kadi ga jing songu bat ka jing sobhai ba kum kini ki brio kidan ba kina penek ya kani ka indigenous craftsmanship bar kani kan yaji ba pateng la pateng kan yat ka Hikai dengi Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi Bnai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya